ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyam bat penjasliang Rupa Premium Meghalaya ka East West Group of Institution Bangalore ka khot admission nagmenta ka nursing but paramedical course ka bala ithu da ka Indian Nursing Council ka by admission ka badunatam but 6% ka jingyokam pila ru ban apply da ka education loan. Kamukam College long kakot admission haki degree but diploma course panong chef hotelier but kiway pandep khap mania fila pan call haki niki number Namar ka jingjar Rngai ki Ngut ki sikurem ki balet ka siya kathan sora kata uraja Raghuvanshi bat ka Sonam Raghuvanshi ki baday na Nongbah Indore jong ka Jala Madhya Pradesh ki Paidbah Indore kila Khih bat kila Ïaid rali bat ra plakat bandawa na ka sorkar baka day ban penstet ban wat yaki ka khubor spangani ka jingja kala sapriang habaro kari India bat katkum bapau ha ki khubor ki banabar Jala kalami penban ka jingkeno baka sorkar Meghalaya kamle ye bat kamshim khia Rngai ha ka jingsisa ki pulet pat ki kinhon yaram kumjuru ki nongsong sinong kila tresitom klemsong thaj banwat ye kini ki Ngut ki sikurem ki bawan honeymoon sya sora kumban chu penkan mau hangne ba ki Ngut ki sikurem kila poi ha ka sinong mau lakhyat ha ka arpu arterik u jemang arajar arpusan bat kila wanda ka wei ka skuti ka ba ki su shimwai bat ki hiar sya nongrian lingba ka jialam linti jong utores guide uba bha wansai bat kila sa shimiet ha shipara homestay ka badan ha ka sinong nongrian kimi na homestay ha ka sngi ka babut ha ka pon riu ba James stem da ka jingthmu ban letbiang sya mau lakhyat Rngai omshim ladon ba yoi yaki bakin ya nakalenti nongriat ban let syawa lakhyat bat omdan ba yoi ru bakin wan shim ya ka skuti na mau lakhyat ha ka arpsau trek u jemmangpan u sordar jong ka sorarem ula pentep ba ka don ka wi ka skuti ka bala shui klem trai bat lingba ka I chalan lalap ba ka dei ka ba pendon kam kitei ki Ngut ki sikurem ha ka arpsan trek u jemmang ha ka por ar siteng ki bahayeng kila ujor FIR bat ki pulet kila register case